Chisen hi baya kendo bat ka Paris Saint-Germain kalong ka bae ban like na ka jing syaram ni pedang sengau bahabat ai ku belai pi barok kito ki bejis ngau tenat ban sengap bat ban pet ye ki kubor sport hakanai ka channel ka jing kerpat kito ki paralok ki bampat de ban subscribe la de sengau tenat ki video ki bapen mai hakanai ka channel sengau bahabat nyon utu subscribe button ka klub Paris Saint-Germain ka badai ka klub ka baklan bor ba hakanai ka ayam ye kai jang usnam arajar arposau arposan haden ka jinga kun ka bajuat bah hapdeng ka klub Tottenham kaleo banra sekawe pat ka trofi menta usnam arajar arposan ka jinga la kai final hai ka UEFA Super Cup hapdeng ka Tottenham persya ya ka Paris Saint-Germain kalang ka jinga la kai ka be itnat bat ka be khat bah haduk kata ka jingyo jang kine ki artli ki klub ban ya kun hakane ka final jong ka Super Cup kadai haden baka Tottenham kalalong kalado jang ka Europa League menta usnam arajar arpusan haden baka lalapan pelem ya ka klub Manchester United kad baka Paris Saint-Germain pan kalalong kalado jang ka Champions League haden baka lalapan pelem ya ka klub Inter Milan habapais kane ka jingela kai final jang kane ka UEFA Super Cup dai ka Tottenham ka bio shwaban penki ya ka jar hakaminit ka balai pe khandai lingba one deven bat hadok bandakut ka jinga la kai chunga kala step ka Tottenham ka latam ye ka Paris Saint-Germain da chikol lanon bat habalap teng ye ka jinga la kai chunga kala ka baar sejisen biang ka Tottenham kala yo ban penki ye ka jar hakaminit ka basa pra lingba uro mero habapai bat pe shekane ka jinga la kai manohi ban kemi nanti baka klub Paris Saint-Germain ka dangla ban pai kala hakane ka jinga la kai namar kat haduk ka minit ku para pesau ka Tottenham kadang la bante la kam ye ka jing la kai bat kadang la bantam ye ka Paris Saint-Germain hadu artali ki gol hap deng ka jing kerman bat ka jing kemi lenti kinong kersan bat kirang ye la kai jong ka Tottenham bakin sayo banra ye ka trofi jong ka ne ka UEFA Super Cup penban kumbat he hakading ka badang rem kumtahi ka PSG kala the peja ye kinong kersan bat kirang ye la kai jong ka Tottenham namar dai hakeminit ka baparapasan kalayo ban penpai chikol lengba ukeli wat haden baka PSG kalayo ban penpai ka chikol jeng ka Tottenham kinong kersan bat kirang yala kai jeng ka kidangdon ya ka jing kerman bakin sayora ya ka ne ka trofi jeng ka Super Cup penban dai haswa ban kunno ka jing yala kai ka PSG kala pensngap jar bat ka pensayong hingan ya kinong kersan jeng ka Tottenham haka stadium hi barok kawai namar dai hakeminit ka bakhandai pe plusau ka PSG kalayo ban thap ye ka kol pan ya khat hakane ka jinga la kai lingba uramos kabala penlong ya ka stadium hi barok kawai bakan Kevin da kawai pat ka sur kata da ka jing sharkman jong kinong kersan jong ka Paris Saint-Germain kumta haden kane ka kol hadok bandakut ka jinga la kai jong ka khandai pe minit barok art liki kenon kila kunno da ka jinga kai kata damar art liki gol kumta bantip manu ban yora ya kane ka trofi jong ka Super Cup ya kane ka jinga la kai la haban raya ka da ka penalty shootout kumta habala shoot ye ke penalty ka Paris Saint-Germain kalala ban pelem ye ka Tottenham hakane ka jinga la kai da ka jingya shoot penalty da saw da lai taliki gol haden kane ka jingjo persya ye ka Tottenham ka Paris Saint-Germain haden bakaleo banra ye ka French Cup ye ka Ligue 1 bat kum joro ye ka Champions League mentapat kaleo banra saya ka trofi jong ka UEFA Super Cup jeng menta usnam arajat arpusan kumban syukdaw hangne na baro ki klub ki baya kendo persya bat ka Paris Saint-Germain haka jinga la kai final kila shalem melendang hakamat jongka hanrai de tang ka klub Chelsea kabala ban pelem ye ka klub Paris Saint-Germain haka jinga la kai final kata haka jinga la kai jongka FIFA Club World Cup ku bele shibon ngin skendo pat bat pi haka wei ke video